Kublai api baro mentakum nengin saya lam api hakawai kajka jungokai ha sora bat ngilayai lenti lengba jongkane ka surak katai kada lenti panyai cha ka arwa kif neka krem arwa bat pinsai i hangne ba ngilayai lengba jongkane ka rut surak hangne ha ka orange restoran hakaba kibru nabar ka jala ki sajwan ban bam kiwan ban syong ban sa te ngilayai hakane kelenti pan poi sya kata ka jaka pat ngiha pan yai no lengba jongkane ka surok kaba khoru khoram kumbah pilatip ka sora kade ka jaka kaba paunam hadu kata ha bayadai pat ka jaka pan jungokai walada kade ka jaka kaba tentang ki mau sudah bun kibriu ki lengok kumno kibriu ki imja ha kine ki jaka hanrei kasora kade ka jaka kabak kring bha ya kibriu ki banabar daina kata kadau habang ngalayo kren ya iwei inong song shnoi bare na kane ka jaka ilaya thu yangi ba ki imja ha ka kam jungokai matang ila poi sya kane ka jaka bagi wan kai ta kerteng jong kane ka jaka kade dan jalan de mene mestap nila du jingkermen sisa ban yo banwan sene namar ba kuma kelatif ka sora kade ka jaka ka ba tot ba ka sun beneng namar mene mestap sipang kawan lo sipang ikumban kan slap sipang kasngi te ka pendu jingkermen yang ni ba rai bang yem la banwan rai muta nila poi sakane ka jaka nilawan lakawan rai dalam nilapoi sekene keceka kelarang nila panyo ban kai ya kan dia kenak keceka bat kaba pelaru kalong ngalayu i ya arteli ki kro ki balong kum kadur jong ki khmat kane kalong sisa kaba i peladu kata-kata habang kek namarba i ya kane ka kro kaba wandur kum kadur jong ki arteli ki khmat tekat sebab hai hasora ngiyo i tangki mau sudah hanrei kajing wandur jong kine ki mau kapan itenat ya kene kajaka pat ki briu pun ki bawan petkai ya kene kajaka bat kene ka ka batut kadai ka batut sa kaksaj dan klan ngilayo ru ban yakren bat uwei unong song sinong jong kane kajaka bat ngilakli benia na u balai ya kane kajaka lakhot kaksat dan klen ulaya tu yang iba haka khana ka ba mansua hang ne la song uwei utlen bat kibru kila penyap ya uta utlen bat kila oddo ya uta utlen kubang ngilayo ngeu haka khana ba uta utlen uba song basa hang to usaj abam yaki blang ki masi yaki jingri jingdup jong kibreu hadu ba kibreu kidalengo sei ki jingri jingdup jong ki jano anda kilalap ba don uta utlen uba saj bam yaki jingri jingdup jong ki te hakawai kesngi kila lekumno don uai ubru uba shulur uba yaj lentinang ta bat ulah khot ya uta utlen badu ong ko sibet ngan le sayo me kwa bangan ra ayu na ka benta jong me
uta utlen ula ong yu wan ra yang akado te uta ubreu ula le kumno ula thang hayat ya uta we umau hado ba unda sau lep hakajing kluj anda ula wan hangta ula khot ya ta utlen bat ula ong ko ngalawan hang ne pat kado kaba ibang bha te uta utlen ulawan pat ula ong ang kasintur hangta hi uta ubreu ula penhap ya uta umau ubah kluj bat ubar hem da keding bat uta utlen ula nang tharai ba kadai kado te ula ang kasintur bat ula nguj ya uta umau ubah kluj hadu kata bat hakata kaporhi ula yap hasya